Sneng bar kentu ya kemen siem iwei pa iwei ki khon jongki la ki de ki kan thei ne ki de ki shinwa bakin nang kumno banyat banyem kat kum ka akor ka buram ukhon khasi nang bakim dei banle ki kam thamula ni ki kam kai bakin yo ka jikr khuna uble nado menta ban hado lawe man kapor ki kme ki kpa ki jusneng jukrawe la ki khon ki kti mat ki daong ko khon barabor phidei bandaya tibrio daya tible tulong ki bajem nur ki bapasyang yala ka jingim bat yala ka jinglong tu dakham adakar 2 minute ban kamay ka hok 1 million ban le klam da smotho baki jing thmu baro kin bashlano yo pauran ay hakabakado tulong phi ki batip kur ki batip kha bat ki batip brio tible khôn shaki penthor shaki bri lau mo khiu hakti ka khôn pat la ka sajjan la ka khlieng tiar khôn kat bau dang ya halenti ban let chling kha klek uyo I ya kawai ka thailot ka dur ka dar ka bi ishong khia ka bi ishong kun bat hlamar wei ulaong ka jing bhabreu la biang ka dur la phu phum ka thailok dur ka thaishong khia haing an syam ko ka hapertheiting ang patusyam sisya ko maka khon hangta kam siem ka kande banyo iya ka bat bran ulit thais la ye ulalet panya khana panya param bat laki kmi ki kpa ya ka ei ka ba ulaya shem bat koi ka thei samla ka ba jemnut ka thei samla ka ba bhabrio ka ba ishong khia ka ba ishong kun ka ba om pa ju shem hisha hasla par thei ka jing bhabrio ko maka ula om am tip shu kum nongan perkhat ngala sho biet bala sho jing ye hisha ya ka anda ki kmi ki kpa ke liyo snoi ke e ka ba ukhon jong ki ula ban pau haki kila jubam ko khon ba ye ismo tenat e ka jinglong ba shida jong phi ba phiwan kin jok tien shwa hala yeng la sem tang ba ngi kwa ru ban ong ha phi wat kerke wat chukun rup rumah tu da pet shin bha da tip shwa ka long yeng long sem kadai na kajat kakur ayu kadai ba da tip shwa da ukni ukong bayo phi ha phakasang kama ni yo phi kilim ka tanga ki brio ko
khôn wat chu shania jandei halakamon tu sian bat tunang shalai ke e ka ba phinjam bayo kan kejet ye phi shi junom bura tu da tebru babaro kim dep tang haperthai henrei kilom hadu khman uble tu da kan maru ban bat ya la ka thamei kum uriu rong ba phenyo pediang ye ka jingker khu na ki kha ki man pat kham tam e no uble haka jing khoj men siem udah snap bat sha skore lagi kme ki pa bat dei tan haka do pe kasngi kat bau dan ya halenti lai kan do biang ye kan ka thei samla
ช่องเพิ่น